try. Yeroi try. Yeroi try. Cái này chính thập thì chúng try. Thì belum dia ban kurkui pi, dia sengau hai pi barok share ni ka. Jaka. Thì cái chính cái ba in yo sengau mentara sengi lang ba tin cái jong ublei. Cái ba pila ban chem na Matthias kalau nong cái ba Hudson cái dekat cái ba lai pu art. Kan cái heading cái ba ong. Cái ba besar ya kisau hajar. Ngan puli ko bakalong. Habau Jisu. Teu la khot. Hala di kisin ran jong u. Ula ong ngas ngusen ayo pat ba. Na ba kila ya shong bat nga menta. La lais ngi bat kim don e ru ban bam. Te ngam man ban pa no jing it yaki. Ba yo ki yap ler halenti. Amen. Các chiến cái trong ublei cái yat ho ba kini kipat ba kila yasa bat u Jisu hado lais ngi bat u Jisu u ong ba kim don a ru ban bam te ngammon ban pha jing it no yaki ba yo ki yap ler halenti nganit hui pi lada pi chakri ne em yo ublei nado kamen sim nado kedok nut ngan ong pi ba hakapor ke ba pim dani ai te pim dani ai teng pi don ka spa ka po handre ka don ka kes ka ba pi don kam kin nong ya rap ki ban kersyan ye pi don manu ban kersyan ye pi uble upet nap neng wisn ai don pat kapor ka ba pim don wa tang ka pam ba pin bam ru ublei upet na beneng am udap ya pi daga jing isen ai namar balai namar pilong kita ki briu ki ba penlut por bat u hado lais ngi gini ki briu ki shong bat u Jisu bat klem yo asngau ba kila ya ot ba kila ya thad te namar kata ne am ha kani ka jing shakri blai am lada kalong kum kani ka jing seng ka bangi yo man la ka sngi ba ar hang ne kamot kadon teng kawai kloi teng kawai slam wat jus ngau thad amar teng gibriu ar kenta lai kenta kila thad te henrei kini gibriu pat hado lai sngi modor pi lai sngi ki shu ya shong ki ya sha skor ya ka e ka bo Jisu ukren hado batang ka pamban pamro kim don shu lalu te la se kila ya songja namata shi sngi ar sngi kila ya songja kala poi sakasngi ka pa kim dani esho hanra kini ki priu ki khalam ong te mangim dan jing bam sho hanra u Jisu u yo I kata bat u Jisu khuslai kata ngan ong ye pi lada ka jing shakri blai ka jong pi ne em kalong ka ba khoi ka ba kentang ka ba khalam dan kano ka jing sngo that ka jing sngo luwat ngan ong ye pi ha ka por ka ba pim dan ai ne em u blai u pet na beneng ne em udap ya pi da ka jing isen ka ba kraw hado kata lada ya kren ha kini ki balang presbyterian dan kum ki balang ublei to ki jing seng kim daslam ki long tang shikenta shiteng daslam ru kamut arkenta te ha balang pres chete shama patte ngai I ki bru ki be bhai ka por wei bala dei hi ku por balong je seng te thik ki la poi be kamut chua ban tit baje arsin ki bru ki lada te henrei ngayu I pat kidan pat hi shaki wei ki balang ki ba na lor baka jing seng kalong tang shikenta shiteng lani arkenta na lor la pules dang ru dang yawan teng la yat ke jing seng ki dang yawan dan te ka discipline wat haba ka jing seng kalong tang shipang ten rei ka ba kham sngo si kalong ki charismatic pat namar balai namar ba kilong jing seng tang ka wei ki don hi ki belong arsin lai sin ru te don ki belong tang ka wei kimlong kumbalong kini ki balang ublel ne ki balang press ki long hadu laisien sausien la ne sansien ha ka shisngi kamut ki la bate no ya ka por na ba umla ban be enbe akno ha ba kabon tli ke jing seng te shikinta shiteng ru kamut kala biang hi na bale kabon te ke jing seng te kat kum ka jing penyat ka jongki te hanrei kini ki charismatic ki ba bon hi ka jing seng ki long tang ka wei la ne artali kata ki shat long tang ba kile akumno dala dep ka praise and worship kisalet pat
te ki slam te kum to ban ayu ki slam ban let chaying mani ki namar ba ka prison worship ka don hadu shikenta ngin salet dalakut te gladoni we kongru iba wan jinseng shisien chakani ki jaka ide na tena po laimer te ka jinseng ka sedang san baje te henra idang point rewsten baruan jinseng te da iwan i accident no hang te dala accident hang te iwan phatwai no hang ni don phatwai hang ni i dom yo play ong ba balai habang wan jinseng balai ba play open accident inga tenga kaling ong ka jinseng ka sedang no baje ong san baje teng ong menta lakan no baje teng ong phila bakla phi klembe te ka por ka badai hanrei keno ben pa de oblay te pon ki brio ki long kum ta te hanrei ngan ong ye phila da phidan he ki balong jinseng tang shi kenta steng ne ar kenta ne da philong lai kenta san kenta ne namar philong tang away ka jinseng don ki jinseng ki balong tang away san kenta ru te la da phi i chi shayu try ne phi shong khop bet namar kini ki brio hado lai sngi ki khlem thad ki shong bet bat ublay upet da ka jing isen ai bat uang ngaman ban pha no jingit yo ki yap let kamot la da phi nem phi chakri bhai ublay bat hakapor ka ba phim doni ai ne am kamot ki brio kilong kim te brio shute kilong so si balai ken hadu kan nga chakri utrai isen ai nga long tenteng kim tip show you blay kim tip show you brio nama balai namar ba la chakri you blay la le yak manu blay hendai ki kamba ki klemja hendai ki tahi ki be i hok you blay nem kamot kim dan kam ban poi hadu ta upot ba pin sha thangan ne hadu upot ba pin let krong ne pin nom poi te kum uta upot namar balai pin nom poi kum ta upot namar ba chakri u da ka mensin ka ba shishaan u blay u don te ka jingkit khle na ka banta ki ne ki brio u don ni ka jingkit khle hendai pon bahai ki brio ban shong shi phang hak jat jong try nem ki la that ki la sam thia tang badala de ba ka por ban pani ki jingdon kamem ki les ki betrong ba oh pan kata hanre da ka de ka por ban ai pat cha ublay em ai ka batam kan tat ai ka bombes ai bet ka bajo ai bet ka bakhang tang no ken ublay unyo ban ai purai ki jingdon kam taru hapting ki taru ublay udang ai hiangi tang ba ban ong man yo hi purate ka ba pinam yo purai ka jingkwa ka jong hi namar balai namar ba phi khlem chakri yo try namar hoi ka bible ko pan te on sa ai te kamut ba un chu ai bet henry u ai kat kum kan nong rem u ai kum ba phi bet kum ta kan phin ot kum non chu ai rumai phi kum non chu ai phi khlem kan nong rem ha ba phi pan ka ai u ai da kan nong rem ka ba scam kat kum ki kam ki ba phi tre tik ni ki priru namar ba kila ai sha ha do lais ni ublay ru upet da ka jing et ngan ye thu ye phi la da phi don ka por ban pen lot ban chong ki chat ki jong trai ublay u kit kle u shim khiana ka ta ka jong phi ka ai ka ba phi don kam ne u tip shua ma u te phi le phim pat tip ka ai ka ban jala sha ka ai ka ban jala si hare ma u la pen kre u pai ka jing don kam ka jong phi par khoi na mar balai na mar ba ublay u tip kham ba kum ba ngan em shua ba ngan wan chenen em shua ba ngan wan chenen nga klem pat tip lupa te ublay tu la dip te lupa te ar benai ula depen madan khoro kharam ula pen biang lupa isan balai ban van lang shane te kamut ublay jongi ne am ladangi chakri u hakar kom ka badai u la pen madan lupa ki khoro khoram bat upet da ka jing isnei bat upen dap ingi bat ju pathli ingi dala leru em habangi chakri u trai ni thoi phi ju pathli ki nong tres ngi ki wan tre hi jo ki brio lada ki yo bai nong ta yo ne yo bai nong sngi ne hatu ki pathli adap ka kam tara ai kim pathli phi thara ublen pathli ha phi chong ha ki jat ki jong trai ha phi chakri u trai shania scam nget scam chakri de ga jing sngo ngan ong ye phi phim dan kam man khuslai ya ka jing im ka jong phi ma u la khuslai lot na ka banta ka jong phi paro na marba u ong to wat chwai ka hima jong ate e paro on sa alam tam ha phi te na mar ka ta wat chwai u play da ka donut bar khoi nem an phi wat da ka donut bar khoi u play u pe ya phi da ka jing isen a but on ai jing don kam ki jong phi u long kum no te ki sen ran jong u ki le yatho ha u nang no ngin yo ki kpu kata hari klau kat pan pen kedang yo u pat ba kat u ne ki sen ran ha ka ni ka por na mar ki dang shu ya sedang man ya dan ti bu jisu kim pat tip te phiru lese ha ki por ki bala lek no phi dang long kristan pim pat tip chapang u jisu
Let's say pi perkat kumno kata kalak ban long. Te hanrai. Mentang ngalong ye pi to long rang ba ha ka jing long kristan. Mentang ong pi to sngo tho to tep shai kedar ba ublei udon ka kamba ya kita ki ba ich ngori u. Kisenran hang ne ki ong nang nungin yo. Hanrai kumi kita ki judging kali ngin nam kali. Lada don kanu ka ba pi don kam ha ka jingim ka jong pi shu ong be lada long ka mon jo utrai to utran pendap hi ki jing don kam ki jongi to utrai un isin ai ni to utrai un pendap hi to utrai un le hi ka kamba kran kum ta nai ong ra wei uta ban pendap uta ble ula bo ban le ki te ki e par khoi nai pemi kum ki te ki jai ki ten ki balong persya e ka kamba ka jong ble na bala ringi arta tin ru ngani thoi pi ki kamba kim juja na ma dak ka jing bam ngai ka jongi pen orlong kim ju pen orlong ki e par khoi ku manga mental ki bri kim ngai jenga syapang kanu ka bentang ngam ai sunan hira ba khlem ngai tengan alai ten re ha banget ngadon ni jing sngo sen ai bangan pendap te kamut ublei le te khampalat ken man ngi le te ngi long tang ki bri te ujisu ula kali te yaki pidon kat no tli ki kpu kila ong te nyau tli bat khat ar ki dok kharet ujisu kali pidon kat no tli ki kpu bat ki neru kila ya tho ba ki don kendiat ka dok kharet bat nyau tli ki kpu ba la ong kumno te ula hukum ye ki pat ba ban shania ha kendau kani ka aji ka yangi ba ha iji yo ibarit la rapi shania ha ublei nem ublei un pendam kadon kapor ka ba manga ngayo tulop san hajar shibnai ka ba yeng lai hajar san spa ka ba bam junga khat san spa te henry happening ga taru ngadap ngabiang bat dadon pat kajing don kam ka ba khambon ngam ju krong ngam ju yet ho ino hanrai kidon ki buan penpoi ngadon kam u matras kidon ki buan wan penthet matras nga klem yet ho klem ei hanrai don ki buan penthet matras nga don ki buan penthet jingta don ki wan ra kita ki ei namar palai namar uble utip te ki jing don kam ka jongi namar mangale te dak ki pha dwai ki brio ngam ju sim pisa te kemut kam ju le chakapla pisa ka jonga te hanrai ublei pat utip yang abang ngam ju sim pisa ki wara de ki tiar te ki bangadon kam ki wara de ki tiar ki bangadon kam teng poi u khao teng poi u phan teng poi ka do teng poi ki so teng poi ki jan namar balai namar bangim khmilenti nang no ru ngi shudwai ngi shushania be hau blai te hai te jing yo ibarit ru la da phishania ublei upendam andre ki don ki parlok ki jonga ki pakamai da ki lak andre ki dang dap ram namar balai namar ki yo ki jing pang ki bashir khai bat haba ki yo ki jing pang ki bashir khai kalak ru kam dap andre haba phi shakri pat yo trai ne em hai jing yo ibarit ru phitep ublei upendam bat la ong kumno la ong ba habang ula shimte kita ki hinyau teli ki pu bat i kita ki dokha bat haba ula ngo ula kdia bat ula ai ki senran chu ki senran de hab ha uta upat ba te pi de ban sngongu ken ya ka ei ka ba phiyo man ba phiyo nem phiyo ka bai nong la ka long kat nu rong trai nga ai ngu ye me namar ki ne ki jingkur khu ki jome pin ai ngu phila ban pen gentang ru ya kitu ki jing ai ki don ki ba ai ji kai ba jude pen gentang ya ka pisa han ka tin ka chung ublai korin ning kong kalonong ka ba shipau ka khat ka balai phuai ka ong kup no ka ong ba le iki baro on penen burami utrai le iki baro on penen burami ublai te ka mo la dangi pen gentang ha ka kertang jong utrai ka pisa chungi ka nom lut phon ngaling am ong ratay ke pisa ngaling pen gentang ka shaban suma pen gentang ki shampoo ngapen gentang ki cream bar khat ngale ha ka kerteng ka jong jisu man lat ka man sao namar ba shimla tho lut ha ka bible eki barok khat hanre la shu tho kulum bala rangi le eki man pendan buram yu blai ka long bete la dak lem tho ha bible ru hanre la dangi le eki ba penja buram yau blai la dak klem hukum ha ka bible bom de ban le ru kamut kamlong ya ka penja buram yau blai
kamlong yengi bangin le wat lada ka Bible ka klem maham hanre ya ka bangi pendan buram pat yo blei wat ka baklem tho ru lada ngile kalong namar ka ti ka jok blei ko ong tu le ik baro ban pendan buram yo namar na tho lutte ngila su hi ban puli tai ka ni ru ngimla telah su ai kelum bet lara phile ik ban pendan buram blei kalong bai hanre gidon ki bawo dong maom julong pen kentang ik pisah hapo ing mani rum jedem pen kentang ik pisah julong ban pen kentang ya da piyo ka bai dong hanre ladangi pen ketang ha kerteng jong turangi lakin na kajing lot pot na kajing loksan pis ngawo bai ka kam ka ba piyo ngani thoi pi na ibarat uble un sakur khui pi uble un sapen dap ya pi uble un sapen kraw ya pi nama belai nama ba pi shania ha utrai bat la ong kumno kumta baro kilaya bam bat kilaya kedang kilai khar no ru ya ki balawet basatam dap hanyau tukri manong ipi la dap shakri hok yo blain em haba u blai ukur khu nem ka penhon ya ka mansim ka jopi namar hisien ba phi kedang nem kalong hun nem ka mansim ka jakhan hare da menta phi bam ja tang shi shamat ar shamat ka mansim kalong hiu to bathangat kalong da thangan pi sutho kalong kumno te kamot kini ki breu nem ki basu shakri yo blai tang mendep kan yam kurukom nem ka mansim joki kalong lek pisa kam dan rete ka tuka jinghon ka mansim hande gini bagi basakri utran do mansim haba bleu kurku haddo benda hon ka mansim wat haba umpat kurku ha kaspa ka poru hande ka don ka kacing pen kedang kacing pendak ika mansim kaba penhon namar balai namar ubleu ai haddo benda kedang umju aire tang shi tang kpo bala ong kumno la ong kilaya karu ikte ki balwet kani ka ong kilaya kari ki balwet em kani ka pen i yengi mangim jude ban le mapot ya ki jingkur khu ki jong ublei haba phi shet ja da thau ki briu ki don ka no mdei ba phin chu shet ja ba chibun le dei le ki tu ki briu ki bom jus ngau tanat mam ja tha ka ba de tha la sha shu bread ki jingkur khu kam julong te re shet kat badai ban shet ban shet dunathan che ban shet khndiat than tu batam khndiat te pen sai no mas te sabam lang no ken man lai ban bread ban mapot na mala da phi real spa sakat no kan nuru la da phi bread kalong ka pop na mabele nga bala let chad khar ne em nga ba shong train ki don ki de khar krong ki batang ka bam ban bam rum yo bangi la tam bangi ne bangi shong po train kum to po slangi bam ne po ka pliang kum to pliang kot kum to ngia bread nem to shi to shapo to shpo na la em bala de bam pitep bat ubreu bat uksau ki kene ungyat uksau em ukne ubam itu ki jimbam batam ki breu tu shumudur pi ki breu ki don ba wat tang ka bam ban bam kim don te ba breu kur khui pi wat jupen sapret ya ka jimbam hanre pi de ban le bhagen ban nom ban ma phot re ten amar kata pi sia gi batrei shong tre hayin ju ki breu haba ki breu ki la bo ipi phenlong ki nong shet ki nong tiu pet ha fridge don ayu jhuru bala kham slam oh ni ngan shet no shwa do ni umlong re mdei re da la pot sabrat to teng ka do ha fridge chu sma chu brach to to ka jing lot pot ka to ble rum cham so bhare te hapet ban nom pen ma phot ra ken te la da dei ba pi nang ban kunai ka jong ki wei uble un kunai ka jong pi mdei ro ban chule lot phot luksan bat ki don kini ki chet breu ki ba shedi thit ki jan na yo em ho yo ki jan ki patat na ma ki jan second hand tang something cash photing ka lai photing ka chule thit ta ma umlong pat ban phong hapo good rich lai good rich phin pet ka jan em dang ban phong kim long ban phong ka turu ka di ka jing pen lot phot phila ban thit ka jan kat no ro lele ba bleu kur khu tang ba phi de ban pen kam ka ni ko to de ban shu bo ba kum to kham dan jing mot shu thiet kai kum to te na mar kata nga shle kum no nga she duai shu ban de thiet bangan yo ba ka padai bangan nomber te bangan yo ba ban phong bangan pen kam kamar rem ne kamar tat ha banga thiet nga de ban yo kai ban pen kam han de menta shu tang ba yu ka khmat shu thiet apoi hayeng pat pen kam re te ka turu ka de jing pen lot phot ka jing pen san ka ba ngi ha ban sneng persya phya bi kai ru ki khon na du dang ret pa kim chu de ban e ja ha ki pleng ja ki chong ki lane ka e ka ba ki le ju de te ban long ma phot ban long lot phot ban long san nang bo ble un yo ban kur khu gen ya ka jing em ka chong ngi ba lo ong kum no lo ong ba kita ki balwet ki dap hadu ka no ki dap hadu
nhau tu kri kita ki balwet pitep u number nhau nem ka kran ni ka jing janai kamot ublei em onda ukur kui pi dem onda pila shakri ublei hakarukom ka badai unkur kui pi hakarukom ka bajanai unkur ku da ka jingkur ku ka bajanai ka ban penhon ye pi ublei udang sudep bi thoru pai ngamantala doni mat lai benai uong ngan sakur kui pa da ka jingkur ku ka bajanai te namar kata ublei kular ta yenga ukular ya paro ki kristan ki ba i hok i ublei paro ki ba i hok i ublei ne em ublei kur khu ban ai ka jing kur khu ka bajanai un ai ka lang tam ka bajanai kata ka jing tam ka jong pi ka bajanai ka ba pin sa yo ban ai kam ai jami ki breu pin sa yo ban long ka jing kur khu ki breu pin sa long hatu kata ublei em ublei kwa yengi ba un pen kraw ha ka men sim ba ha ka do henry ladangim long pat kita ki ba yaine bat u kamon ublei unum yo kan ban kur khu na bat kani ka ba kren lai sngin em lai sngi ba kini ki breu ki ya shong bat u jisun em ka kren ye ga jing yaine ka kren ye ga jing yaine ka jong ki kaba ki yaine ban don bat uji su namar kata kajing shakri play kade ban long kaba yaine namar don pon ki briu ki bala le shibon ki kamba hanre namar ba ublei utunjo ju bab ai ke ki pan ba ublei kwa ban tes ki bon ki bala phai din no namar kim yo ke ba ki kwa ban sngo phai ka do ka jong ki bat ki phai din no ha ki phai din no kim pat yo mat yo to blay long blay ba how blay badap da ka jing isnai u blay u bom ju pha thli kim shem la yo mat ya ka dor jong to blay na mar blay ka jing bom yai ne namar ka tangi de ban long ki ba yai ne habangi shakri u trai yai ne hadu ka bakut ngani thu e phi nadu na perthai u blay un ai phi ka lam tam u blay un kur khu e phi de ka jing kur khu ka ba janai ba ka perthai ru kan sa yo I ba ki ne ki dei shisha ki bala jet ki jong trai ki ne ki bala pensle ki jong trai ki ne ki bala kur khu ki jong trai ba ba u blay kur khuru onam dan ban ong e phi tep ka tre kam ayu tep ula tre kam ayu hanre kin tep bet ba ka jing kur khu ka de ka wan no blay ka ba khoi ka ba suba ka ba sngur ka bom dan ka jing bam sap ka bom dan ka ka bas new ha da ka jing kur khu la da philong ki te ki bayai ne na mar kata wat sha bangin phai din no na utrai na mar ba utrai pat ai ka jing kwa ki jongi han rengi de ban long bet ki bayai ne na mar la ong ba te ki singi ba khadu kan sa don ka jing phai din ba wat I ba la jet ru da la nem on sa pen kolon on sa tan biang sha ka prothai han re to ai bangin long ki te ki bayai ne ban pule ka tin ka ba khoi ka jong u blai ban ruai ban shakri bhai u blai khnang ba u bom man un nam pen phai din ngi da le ru em bala ong kum no la yatho kita ki bele bam te ki la long kum ba 1,000 ki rang ba na lor ki kan thai bat ki khna la yatho ba na lor ki rang ba bat ki kan thai khlem khen re dei bet na lor ki kan thai bat ki khna ma binga na lor ki kan thai bat ki khna khlem khen re la khen be tang ki ni ki rang ba la ong ba ki don hadu 1,000 ngot la don hadu 1,000 ngot han re tang da kendiat ido kha bat nyau teli kikpu bat la ong kumno la ong batang ini I nyau teli kikpu bat kendiat kido kha la ban pendap ngon ong ipi kene kade ka kamba ka ba ublei ula ban le ikite ki bashani ai u meneng rangi thu khana ya I dawan meneng rangi thu khana ba hakapor ba udam doi umut ban let ban ya lap kalok jong u kala ong ba dan khao shu hayeng ne shet ja da e wong ke le khe do slapa thao ong saber lang mat kamlo ha por phi shet bakan khambang dala I da plit akalaja kata ka ja hari khasi jongi balai ba jai kamba na ba shania te ba ai ti lot te ba hala de khlemboy e sho kamot tep sho ya la de la long be kum mi tu khlung iba dang red iba pat don jing mi na la de kat ba ai ki mi ki pa shu priang be da thangan shu ong be ai ja da don kam kata shu ong ai kata da kwa kata shu ong ai kata kamot la dang I long kum ki khlung ak ma jong ble ba shu shania tli be ho ble ba shu ai ti tli be ho ble bom la ban kre phi I ki khlung am ki kharna pa hai ki mi ki pa de yo la te be kin shu sno be nem to la da phi sno kum to nem ho ble ki jing don kam jong phi am kamot phim dan kam man khuslai na mar uble ula ban le kamba kam dei re ka moral story lane kam dei re ki khana puri scam kata ka dei ka baja shisha ba u shet do usla pa thau phila ban puli ya ka kot jong dam doi phin lap shi bon ki kamba ki ba u ula le ba usla pa thau da plit akalaja bom dan khau shu ayeng
Te namar kata ki kamba balai kim ja bah kini kisngi ki menta namar be ki breu ki la dunate ki bashania ki la duna ki ba IT lotte ki duna ki bania ine ha tin ke chong u namar kata ngi de ban sno be how try ngi de ban IT lot be yala de how try nyani thu ep ba ublei unle ki kamba ha ka ching em ka chong ki kamba kim pat kut tang ha por ka bal lek no ha ki kamba kin ja ha tu menta ba du ong ru wat ya ka kamba ka ba u klempat le unsale te hangi mentala da ngi doni da ka jingen but ula pelat no eu pat ba te ula pelat eu pat ba but haba u pelat onda haba ula penhun chwai ki u klempat thli namar kata ngani thui pi la da pi shakri u trai em u blei ju phat thli da kan mau bhai kata ngade ke brik balamat bha u blei ngalamat yo blei ba ublei ulong ba bha ba ublei ju phat thli da le ru em hinre ublei upet ya ka dono jonga jo phi ngilong ki ba arsap ne ngilong ki ba khoi ki ba subane ngilong ki ba kumno te to blei ni ban kur khui philang ba ro yo ro itra